Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kubli fi barop nampak ke Batesi TV ni biasa bahai pi syagi Khubor hakimat haka basdang ni paswa syagi Khubor nak kena kibenta jong katla. Haka Jylla lenti ya ki jing ki babun ka Upper Primary School Tinggal District ka bahap hapok ka Jylla Presbytery East Khasi District. Mentah kala jam syaki nyop santli ki maumer ban besar yaki umpok liu jing start syaki hybrid ki bapuli hak ni school. Ya ka jing dap nyop san snem jong ka ni school ka badan hak syong tengger la rakhi hak khat artrik Rymphang arja apusan. Da ka bapli perda ya ka jing rakhi ka ban sepenkut pat hau benai no pra arja apusan. Kirkhat jong ka nyop drop youth council maulai circle hak khat lai trik Rymphang arja apusan. Hapo ka jingalam jong u president uba don bok lang Kylleng do but u vice president uba ban shan ding do maunai kilalet benya kendo ya executive engineer jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited Shillong West uba arjudkar haka shlam trikam ka badon halum jingshai bandawa badiban maramot ya baro ki solar street light ki badon hapo ka jili jong ka shnong maulai ki bam trikam shu ki kertong ya kun election jong upra kin salong tang kum kinyang ko ngu ni ki si sam khmut jong nong yalam ka voice of the people party uba adan mela basyamoi lakno uba gloucester bird el nongbri habakran haga jingalang yalap election haka khat artrik Rymphang aja pesan kabala long haka shnong umprum na ka benta uba lambor malnyang ubaya kun ya election MBC na nongkrem constituency hakni kenti kumu kertong shimen u sitting MBC jong ka nongkrem constituency uba lambor malnyang haka khat artrik Rymphang aja pesan ubaya kun biang yak election syaka Khasi Hills Autonomous District Council hakni kenti kumu kertong shimen ulah hiar syaka shnong umprup ban pan jingkershan na kipat ba bakin penjob biang u samenta kenti Meghalaya Powerlifting and Fitness Association haka khatlai trik Rymphang asa pesan kala pentipat ba bakan pelong ya ka third Meghalaya Powerlifting lani ka jingkop ra mauser ka ban salong haka arpknai trik Rymphang asa pesan haka shnong umsning Pyrthei district Uba Michael Karsentio ba mikmat ya ka TUM's Trust London haka singibalang ka khat artrik Rymphang asa pesan ula plipat ba ya ka jingshna pentmai jongka gynecology female ward ha Dr. H. Gordon Roberts Hospital Shillong. Hagani kasngi la sakhido chairman jongka hospital governing body u Reverend S.S. Majau ringkat lang but medical superintendent u Dr. Nongrum ki Dr. Bakinas. Uba Albert Maring weni ki samlarang ba pau khmat ka them ribhoi balong u nong shong shnong jongga shnong umdap dumu ka bahap hapo ka nongpo constituency ula kerpat ikipat ba nong thap vote jongka ribhoi district ban pinne ya ka shong sok shong san ha ka election shaka Khasi Hills Autonomous District Council but shaka Jainti Hills Autonomous District Council ka ban salong ha ka arpoi trik Rymphang arja pesan kador bar shnong maulai maudat baki ha ka khat artrik Rymphang arja pesan kala pelong ya ka common platform ni ka rinsan ya tai hapreng ki kertong ki banya khun ha ka election shaka Khasi Hills Autonomous District Council ka ban salong ha ka arpoi trik Rymphang arja pesan ha ka ni kasngi lai shimentar ki saut ki kertong kata laingut ki kertong shimet bakenthum ya uba PT saukme uba tei borlang pathau but uba sei borlang lingdo nonglai but uba wanseng jirwa na ka seng congress katpa ka kertong jong ka BJP ka kong denila lingdo nonglai kamshim lapoi ha ka ni rensan namar bakadan hapreng ka jingbam khlain ka bormen Uba Juban lang barbecue balong ukertong jongka Hill State People's Democratic Party na mau khar penthor umkra constituency. Haka khat artrik Rymphang aja apusan ula pelong ya ka jingalang ya lap election halat laumali ban pinpaw ya kimat trekam jongka party ban pentip ru shigipat ba nong shong shnong. Ya ka thong jong u haba ula mikmat banyakun ya ka election shaka Khasi Hills Autonomous District Council. Superintendent of Police jongka East Khasi Hills ba Vivek em ulai thu babun teli ki kes kumgijing ja sha thok pisa ki pat ba ki ju ujor shiki pulit Kylleng ka East Khasi District uniu he pulit ka East Khasi Hills la kerpat ikiriu pat ba bakin long ki ba kham husyar khnang manlat na ka jingsha pelong langknya haki runar ki bariam durbula lingba ki kor bor digital hagani clip mat pat ngani phash Khubor na kaling ki benta jongkari ka BJP jong Himachal Pradesh kala keno baka Sarkar Congress kala penan kambakla ya ka pisa ka bahdu pra pon nyopsan klurtingka na ka scheme PM Gati Shakti bante ya ka kenro put jong ka wega company shimet habadi Kipul ka Karnataka kala kem ya khatlai ngot kibrio ha ka baya dei baka jing thambor ya ka thanat pulit hamai suru kani ka jingkul mar kala mi hadien baka jing tho akirun san social media kala penmi ya ka jing ki kabala lam sha ka jing kawang mau bat penjulor yaki mar ki mata jong ki pulin
Khubor sensyar kidang wat ru ya we uno hikai niam ubala syakno ba ula penki ikipat ba kat ba kinong yalam san Pyrthei kidawa ban le da kabateng e yakite kinong penkulmar. Usan Jylla subari headmaster jangka school sarkar Hamadhupu Jharkhand ulayam na ka jingsha Pyrthei bom hakiriu thambor ki bamla ban ithu hakasingi pale. Kani ka jingsha thambor klaja hakapor ba udang mi na school na ka scooter jong u hakaba ki jing tokit maningkong kilapan pau bakala bandai na ka daw ka jiang kan at halor ka jaka kaputa. Ya ka Ayurveda mentala ithu da ka an hapalat arpusan telikiri. Hakaba ka yaw ayush jong ka India kalakiyon na ka $1 billion house nam arja khatsau syaka arpulai $1 billion house nam arjar arpuat. Kani ka benta kala yo i ya ka jingkiyo haka kam jungo kai Pyrthei hakaliang ka sumar ka jing shalan shabari ka jing sedang kam hakaba khandai spatli jing sedang ayush kilami na ki jing sedang ki ba khamret hakaba sanfu % ki de kinongre. Ka menteri rong ba barem ka Delhi ka atishi kala keno ba ka jinglip boarding kalawan phai biang ha Delhi tang hadien ba ka BJP kala job election hakaba ki nong song shnong kila kendu ya ka jinglip boarding ka balai hadu saukanta man nakasni. Ka menteri Pratengka ka Nirmala Sitharaman kalawan ra ya ka income tax bill ka bathamai arja pusan ha Lok Sabha man pensuk iki an khajna bat man penduna ya ka jinya ka jian. Kabil kaban bujli ya ka an khajna kamai jong usnam 6000 khandai span rupway kan pelengkot ya ka an na ka praspa arpulaisla syaka druspa arparsla. Kathan stelami i jong ka India kadon arhajar sanpusal teli ki jing sedang kam thamai hakaba ka Assam kala lam khamat da 6000 sauspa prapnyong teli but saka Manipur shispa nyap khandai teli bat Tripura shispa sapway teli kat kum ki jing tip jong ka sarkar pedeng. Ka sarkar ka kirshan ya ka kam seng jam lingba ki scheme kum ka needs bat ka startup India man kentiu ya ka rukom seng jam jong ka than. Uhe ka BJP ka Tamil Nadu uke anamalai ula keno ba u menteri ka Talat Puli Putih u Anbil Mahesh ula penyat baklai ya ka 6000 sampoklo tingka na ka scheme samagra shiksha. Ula keno ba ka Jylla kamshim lala ban penteri kam hok ya ka jinghikai ICT bat ula dawa ya ka jinglong ka basai ha ka jingpenan kam ya ka pisa. Ki pulit ka Manipur kila khandra ya bun teli ki jaka ha Imphal East but West ha ka ba kila lap ya ka jingdi ya ki sim card ula penteri kam ani activated da ka ba penan kam da ki kot ki sla ki bathong ki bala suba bala penan kam da ki le no bat ki nong le kam sniu. La kemru ya sawut ki khot jong ka Kanglek Pay Communist Party halor ki kam da wa pisa. Shi pongwat ki khanda school kila mensaw na ka jingklem jong ki tunum yeng bala shna da ki tiles hakapor ba ki dang pelong ya ka jingduai hakapor menstep hakawi ka school primary ha Yuna juga Gujarat. Ki board penyat kila subaba dan ka jingduna haka jingtai ba ki dang tokit ya ka daw. Mentapat yang pash Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Kanong ba Karachi jong ka Pakistan kadang don haka jing hadien ba lami ka jingya ki ka bajur persha yek trok he ki bala keno ba ki de ki daw jong ka jingja accident ki bala penyap briu bunsin. Kino yeki kila thangi katu kat ni ki trok ka bala pelong yeki pulit bande AA bat ban kem yo nong yalam ka MQM Muhajir wa Afaq Ahmad bala kentu bande persha yeki tiki kali. Kum ka jing pendam ka seng jong ki trok dumper bat ki nongkit penyang kala pelong ya ka jing shong kelai mengor da ka badawa da ka sarkar ba kentu kelar. Ka UN kala kentu ya ka Bangladesh bakan kiar na ka bakhang ki seng san Pyrthei ban penne ya ka sensyar pat ba babun seng. Kani kawan hapedeng ka jing sokhia halor ki kam jong ka sarkar ba shipor kentup ya ka jingkhang ya ka kenhun samna puli jong ka Awami League bar ka jing keno ba ka penslur ya ki kenhun le no. Haka juga por ka jiang kan an bar ki kenrup kenram haka san hima sima kadang ngai beteng haka bala thombor ki nong yalam jong ka Awami League bar ki jat ben riurit pan. Umenterong ba du berim ula sha bala syaset petok Imran Khan ula tho ya ka shithi ka balai sho he shipai jong ka Pakistan da ka ba keno ba ka de ka jingle thok hak election ka shithi jong u ka khot ya ka jing tokit jong ka an halok jingkul mar bala dam ka jingbam ya hab hak rukom penya election bar ka jingkeno bala thambor ya ka PTI de ki borsin sha u president ka America Donald Trump ula kren bar u president jong ka Russia Vladimir Putin bar u president jong ka Ukraine Volodymyr Zelensky haka baw la penbena ba ka jinga kren ya sok kan sedang haka sing tho ding harmoni utram ula penpa ba baro armut kinong yalam ki kwa ya ka jingsung kat ba ki he joka US la kentai men pen phai biang ya ki khapu joka Ukraine hashwa joka stem arsa khat saw la ne ban ai ya ka jingdong de khot jong kani tu
Kat ba ka Russia kala pelat no ya wei unong hikai na Amerika ha ka jiang kelang koi di ka ba peni ya ka Jylla bandon ka jingkiu ha ka kam khai pateng. Ka Jordan kan shim ya ki 8,000 ngut ki kena Gaza ki bapang man sha sumar ha ka por ba persha jur ya ka jingsha pen kendria jaka jang kinong Palestine ong umitri rang ba kari Jafar Hassan. Ulapan scam biang ya ka nongrim jang ka Jordan ba amdan ka no ka jingpen bel ya ki jing jang ka Palestine ka badai penwan ha ka jingdu nong jong ka bat ula khot ya ka jingpen bel jang ki artli kiri na ka benta ka jingsuk ka bane. Ka Jordan bat ka Egypt kila kentat ya ki jing terwa jang ka US ban pen kenria ya ki nong Palestine wat ha pedeng ka jing berngem ban khang ya ki jing Arab. Ili bolojan ula sya jit kum president basipor jang ka Romania hadien ba uklos Yohanes ula i nok kam hadien ka jingkulmar hakasan Pyrthei. Syakri hadu ka election president ha ubna jimang hadien ka kendrum kendram halo ka jingpen sange ya ka jingtap vote bat ka jing yaki. Menteri rang ba do Korean Narendra Modi ula ya kendu yaki he jang ka sentiat jang ka US ka Tulsi ka bad ha Washington ha ka ba la ya keren halor ka jinga dei parlok hapden ka India ba ka US bat ka jinga trelang hakitrat sentian. Kagabat kala sya pen scam dangshen kum ka director jong ka national intelligence. Ka UN kala priang sengobha ya ki jing persyang men penbel ya ka jing kan at hapden ka Ukraine ba ka Russia bat kala shim ya ka phone call jong Trump bat Putin kum ka sien jam ka babha. Uno aktien jong ka UN Farhan hak ula banjur halo ka nu ka rukom trekam ka bayadei bat baro artli kiri ka Russia ba ka Ukraine kan long ka chicken tiu ka ba priang sengobha. Utram mula penbena ya ka jinga kran ya suk ka banwan hamunik ha ka baki he jong ka US kinyalam ya ka jinga kran. Ka South Sudan ha ka jinga trelang ba ka UN kala sedang ya ka jing ai tika polio ka basaw ka batmu ya ki lai point 1 million ki kena ki ba hapo san snam. Kani ka jinga lap kalong hadien bala pentikna ya ki lai pun rengut ki bala yo ya ka jing pang polio bala yo na ki dawai ki bat ka tmu ban khanglat ya ka jing sapriang ha ka lengari. Ki he ka koi ka kia klapen kesan ban poish ki jaka ki bajengai ban yada ya borok ki kena ban pendu ya ka ni ka jingpang. Tikitu kilang Khubor hakimat kimat mentasni kuble.